Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Ka dorbar telang jong ka ying dorbar parlimen kan sedang naduk mentaka sngi. Kindon haduk khatlai teli ki ain rau balabu kum kimat yakren. Penmi ka sarkar Meghalaya ya ka standard operating procedure lani ki kendon terekam ha ka bedai ba ka jing penbaik renti ya ka jing pendon kam ya ki yet yong ki light saw ki siren da ki kali sarkar. Kinong song snong jong ka snong maus mai ka badan ha omling CNRD block hari boy district kilapan pa ya ka jing kemen ba ka jing sngongu haba kila yo ban pe ya ka benta ka ba shispa arpu pra jong ka program man ki bat hanin ka sngi. Bat Nagaland kalat karong ka balapau nam kum ka tamasa jong ki tamasa ka Hornbill Festival kan sedang na dua menta kasngi Naga Heritage Village Hakisama kabadan ha Kohima. Ki hubor ki bapenya. Ka dorbar telang jong ka dorbar parlimen kan sedang na dua menta kasngi. Kindon haduk khatlai teli ki ain rau balabu kum kimat yakren ki ba on sa pendap hakani ka dorbar ka bamenta. Kat ni niki ain rau ki kentop ya ka National Highways Amendment Bill, ka Atomic Energy Bill, ka Corporate Laws Amendment Bill, ka Insurance Laws Amendment Bill, bat ka Higher Education Commission of India Bill 2008. Ha ka Lok Sabha, ka Menteri Pelatengka ka India ka Nirmala Sitharaman, kan sawanra ahkmat ka dorbar ya ka Central Excise Amendment Bill, bat ka Health Security National Security Cess Bill 2008. Laban kedawang ni bahaswa ban penlong ya ka dorbar telang ka sarkar pedeng ka khot jingelang hanin ka janmit ya baro ki sengsan perthai ha New Delhi ban kerpat iki bakin penlong ya ka ni ka jingshong dorbar ka beaj bej bat daka bajai ha ka Lok Sabha bat ha ka Rajya Sabha. Lapan ya ka ni ka jingelang da menteri ki kam yadari Rajnath Singh bat ladon kumbasan pongut kinong yalam ke belawan na laipun riteli ki sengsan perthai syakatai ka jingelang. Ka dorbar telang jong ka dorbar parlimen kan long haduk ka khat khandai tarik menta ubenai no pra. Tang hadian khandiat sngi baka kenhuan ki menteri kala ai ka jing menjur jongka. Ka sarkar jela ka sngi thok diang balala kala penmi ya ka standard operating procedure SOP lani ki kendon terekam ha ka beade baka jing pen baik renti ya ka jing pendan kam ya ki yet yong ki light saw ki siren ka jing thok kerteng kali bar ka jing bu ki lama India ha ki kali jong ki ofisar sarkar. Lalia ya ka ne da ka jing thmu ban penya biang bar ka jing pitha jong ka ying bisar Supreme Court. Katkom kani ka SOP tang kitu ki kali ki baket iki nongshong ki bahap ha kathop kerdan Z plus bat Z kila ban pendan kam ki yet yong na ka benta ka jing sngan jong ki. Ya ki siren pat la pan pendan kam tang da ki pulit ki kali emergency ki kali ki basenran ki VIP bat ki VVIP rengkat ki we ki kali bala ajing bet na ka sarkar. Ha ka ju ka por la khang ki kali ban bu iki light saw katkom ka jing prebna bala pen mi dekat na transport ha ka saw tarik unai wieng balala. Kani ka SOP kan sedang menterekam nano balapan benaya ka. Ya ka si tarik uno opera manla ka snem la jurakhe kum ka World AIDS Day da ka jing thmu banwan ra ya ka jing pensai hap nang kipat ba syapang ka jing pang HIV AIDS ban kan mau buram kitu ki bala klat na kani ka jing pang bat ru ban ai men siem ya kitu ki bahap ban imbat kani ka jing pang. La rakhe ning kong ya kani ka sngi kerpang ha usnem khat khandai spa prapupra ta ka World Health Organization but naduk kata kasngi kala long karansan na kabanta ki sarkar ki ba bat uwe pa uwe ubrio banetali lang ha ka jingeli apersya ya ka jingpang HIV AIDS kaphang pedeng jong uni usnam obenta kalong overcoming disruption transforming the AIDS response bat ka banjur halor ka jingpen ne iki kam ki balaya chaprang bat kumju ru banwan ra ya ka jingkala ki jing sakri ki be dei bat ka HIV khnang bakin long ki bani scam ki balayo bentalang da baro bat ki balalam khamat da kisnong ki thau. Hapo jong ka National AIDS Control Organization jong ka tanat ka kwat ka khya ka sarkar pedeng ka penlong ya ki program ba pher lengba ki sarkar jela ha kani ka sngi man la ka snem ha Meghalaya ka jingrakhe ya ka World AIDS Day kan long ha state convention ha Shillong menta ka sngi ha ka jinge don lang jong menteri rang ba Conrad ke sangma bat menteri ka tanat ka kwat ka khya ka jela uba wailat miki shilla. Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naka station jong ka Akashvani Shillong ne beteng biang bat ki khubor.
Kinong Shang Shnong Jong Kashnong Maus Mai kabadan ha Omling CNRD Block Haribhoi District kilapan pau ya kajing kemen ba kajing ngongu haba kila yo ban pet ya kabenta ka ba shispa arpupra jong ka program Man Ki Baat henen kasngi ha ka ba o menteri rang ba du Narendra Modi ula kren chapang ki maumer bat ki kam ba ka sarkar NDA kala yo ban pendam ya ka Man Ki Baat lapan i live henen kasngi hayeng dorbar jong kashnong Maus Mai Haribhoi ha ka ba urang ba shnong uba Peter Shakwa rengkat kiwei pat kiri orang ba kashnong kila wan lang ban pet ya kata ka program ba shisien shibnai jong menteri rang ba du kari Henin kasi umodi ula keren chapang ki skim bat ki kam ki babuan ki batmu ban kentiau ya kari India haki liang ki bapher haba keren chapang kani ka program uba Peter Shakwa lambat uhimanta timung ubalong uway ni kinong shnong bala kamrang ba jong kashnong Maus Mai kila ong ba kisngok men chika de ban yo i dalaki kmat ya kajing keren jong menteri rang ba du kari chapang ki mau mer bakari kala kanjo bar kajing ki chaprang jong kari Ha Nagaland kalat karong kabala paunam kum ka tamasa jongki tamasa ka Hornbill Festival kan sedang nadu mentakasngi ha Naga Heritage Village ha kisama kabadan ha Kohima. Mentaus nam kajing sedang ya ka Hornbill Festival ka hap lang ha kajo kasngi ha kaba ka Nagaland ka rakhe ya kajing yo jela bapura jongka kata kasitarik unopra. Kani kari kasien kaba arpun rio bala penlong ya kani ka tamasa kaba june hadu shipos ngi lenter. Kani kata masa kalum lang ya barok kijai pen riu lum ba kong san jong ka Nagaland hapo ka wei ka tenum ban pen I shaki wei ya ka rukom jong ki pai ka jela lengba ki khanatang ba ki puriskam karwai bat kaput katem ka su ka thany bat ka bam ka di laban kedaw hang ne bawat la ya kani kalat karong lasdang kum ka tamasa ban pen shok bi ki kinong wan jong kai perthai hendrei haki arpus nam bala leit no kala long kum ka wei na ki lat ki rong ki ba paunam ha ka perthai na ka benta ka jing pen I ya ka kol shor Menta ka Hornbill Festival ka yengkom karansan ka bakringi kinong wan jong kai kinong yakit kamlang ba ki riu don sap ki ba pen I la ka sap ka phong ki ba wan na kaleng kari India bat ka perthai ru kumju Ka sarkar pedeng kala menjur ban kam penjen surshipor ya ka jing pentrai kam ya ka protected area permit halor kinong wan jong kai ki bawan na ki wei kiri ka perthai ban wan Nagaland ha ka por balong ka Hornbill Festival hadian ba ka sarkar jela kala ya kerpat halor kani lethu ka kubor sarkar u officer rang ba ka Kohima ula pentikna ba katnat ki kam korbari kala pentip sha chief secretary ka jela u Sentiangar Imchen halor kani karai bala kampensuk ya karong kami kibrio banabar India Nagaland haki shiposngi jong ka Hornbill Festival laban kedaw hang ni baka sarkar jela kala liat ting ban yo ya kani karai la shisna menta khenang ban kentiau ya ka jingwan kibrio na shabar kari syakatai kalat karong ka bapaw nambha jong ka Nagaland Kabenta ka baar jong ka IT Park Haniu Shillong kan sayo ya ka India AI Center of Excellence for Artificial Intelligence bat kumta ka Meghalaya kan salong ka wei na kijela na kabenta ki kam Artificial Intelligence lani AI hakari ka sarkar jela ringkat ka jinge trailang bat ka India AI Mission jong katnat Ministry of Electronics and Information Technology lani ka MEITI kadang ya keren ban bu ya kate ka slam ka bit du na ka benta ka artificial intelligence ha ka benta ka baar jong ka technology park ha ka bala bu hadu 10,000 square feet na ka benta jong ka kani ka slam kan kham phai khmat shekir kom trekam ki ba khampla ka kam wat nya ka kam ai chingi kai pentebet bat ka jingwat iki nong trelang ban penmi iki lat kelenti ki ba pendan kam ya ka AI na ka benta ban ya khoni ki jing haka sensyar khadar karep karyang ka koi ka khia ka puli puthi bat ka jingkala ka maryang lakhmi lenti bakani ka jinge trilang bat ki company ki bahe kom ka Google kan wanra ek jing hikai pentebet bat ka lat pan yo ikiru kom trekam ki ba biang tama ka perthai ki ban ai jing metoi iki start up ki samla puli bat ki nong trei sarkar haka jilla Meghalaya Ya ka by helicopter ha pedang ka nong ba jong ka Sikkim ka Gangtok ba ka bak Dodra ka badan hajan Siliguri ha West Bengal lapan hiarno da saw na ka saw hajar stan spatengka syaka lai hajar shi spatengka Marway Ya ka ni lapan tip da ka jing penbena lapan mi da ka Sikkim Tourism Development Corporation Limited bat ka tungi la poi syaka bakut jong ka khubor ka belawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabajing ni so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but pat ka khubor ka tin Pareng ha ka por prakasan minute kani kadai ka Akashvani Shillong